Saying I will try you and a scheme and shakri you try like a jinra, like a jinro, but shagalong a sneak of a command, but a sneak of a shy pa. To get in your own try, I think a jamu, but can you blake on to get nose contra, pick up a baro, the Raju, and a moment out to live in snow, the Langman Rai. Gimpen boot a day hanging on. Jikman, one ha uda ka jingruai. So ya can no snow, then not you try. Pika birthday baro. To shakria uda ka jikman, in one ha uda ka jingruai. You know, I'm thinking of Hallelujah. Try, Pika birthday baro. Dosha kuya udaka jikman, in one ha udaka jingwa. You're like thinking of Hallelujah, Hosanna, oh Hallelujah, oh Hosanna, Ya Utra. This little light of mine, I'm gonna let him shine. This little light of mine, I'm gonna let him shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let him shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Once more, this light. Oh, this little light of mine. Let it shine, little light of mine. Oh, I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine. Oh, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. We don't let Satan, oh, don't let Satan. Hey, I'm gonna let it shine. Come on, Tia. Don't let Satan. Oh, I'm gonna let it shine. Come on, Kidzo. So let's say that. Oh, I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine. Let it shine. Once more, this little light of mine. Oh, this little light of mine. I'm gonna let it shine. Oh, sing it. Light of mine. Oh, I'm gonna let it shine. This little light of mine. Let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. We sing Jesus is the light. Jesus is the light. I will let him shine. I will let him shine. We sing Jesus. Jesus is the light. I will let him shine. Jesus is the light. Oh, I will let him shine. Let him shine. Let him shine. Let him shine. I got this little light of mine. We sing. This little light of mine. Always shine to the world. This little light of mine. I'm gonna let him shine. This
shine. Jesus is the light. I will let him shine. I will let him shine. Jesus is the light. Oh, I will let him shine. Jesus is the light. Yeah, yeah. I will let him shine. Let him shine. Let him shine. Let him shine. Why? Ting shan, habadom. Ting shan, habadom. Ting shan, habadom. Jisu, ting shan. Sing, you know. Ting shan, habadom. Ting shan, habadom. Yeah. Ting shan, habadom. Jisu, ting shan. Ktin jong me long kasharak. Ktin jong me long ka jing shai. Halen jonga. Ktin jong me long kasharak. Hadika jonga. Ktin jong me long ka jing shai. Halen ti jonga. Pung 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 pung. Ting shan, habadom. Jisu, ting shan. Say, ting shan. Ting shan. You know it. Ting shan, habadom. Jisu, ting shan. Ngalong jing tao. Ngalong I jing tao jong me. What ngalong I barin. Nang yai ting shan. Boryanga. Ngalong I jing tao jong me. What ngalong I bari. Nang yai ting shan rai baba. Pishat boryanga. In rajam nong ting shan. Oh ting shan. Oh ting shan habadom. Jisu ting shan. This little light of mine, I'm gonna let him shine. Oh, shine, shine. This little light of mine, I'm gonna let him shine. Yeah, yeah. This little light of mine, I'm gonna let him shine. Let him shine. Let him shine. Let him shine. We don't let Satan. Don't let Satan. Oh, I'm gonna let him shine. Yeah. Oh, yeah. Push it out, oh, I'm gonna let it. Don't let Satan push it out, oh, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. You know, try. Dinam ka jing sha of Jisu. Ho am. Ni ban long to ki disco light ma. Khama sa protest ngone am. Ni protest jung dang dum mo ne sen ki parlok jong pi don himen jong pi don bai yeng jong pi. Let's say pri to Jisu. Mano ban pri to Jisu lam na de mangi. Ma. Ni ban long ka jing sha ki we. Ngone am. Soitan mo wan ban but I huf ban pelip na jing sha jung ngone am. Ni ban ai la soitan to. Ai la soitan bun. Ki ya ka jing jung. Em nó hỏi nè. Em nó hỏi nè. We don't let Satan. I'm gonna let it shine. Yeah, yeah. Don't let Satan. Oh, I'm gonna let it shine. Don't let Satan. Oh, I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine. Let it shine. Yeah. Ngalong I jing tao jong me. What ngalong I bare. Nang yai ting shan rai baba. Ben shan boryanga. Ngalong I jing shai jong me. What ngalong I bare. Nang yai ting shan rai baba. Ben shan boryanga. 1, 2, 3, go. Ting shan, ting shan. Oh, ting shan.
habadom. Oh, ting shan habadom. Ting shan habadom. Jisu ting shan. Ngilagay tip you swang upon the hallelujah. Takadaw meningin ruay mangiyong pagkaktin sublay kolong kaim tu ka syarak yaki. Yaki kim tu. Iki begnya makasngi yaki. Kijat jonga pagkajin syai gilti jonga. Amen. Takadaw ngilak bantip le ngilak balong kajin syai di tang habang itip ya kaktin sublay. Beri tang habang ipuli kaktin sublay. Hani ko pom ta tungin ruay tu kajin ruay bong puli Bible man kasngi ma. Kinangam ruay tu ruay. Kinangam. Okay, 1, 2, 3, let's go. Pule Bible. Ngin hapan pule. Bangin san say pule. Sha ho. Pule kabay. Bangin san, bangin san, bangin san. In happen puli ka Bible, try malakas ni bangin san. Ladang impuli ka Bible, ngiklet bandway. Ngiklet bandway ladang impuli ka Bible ngiklet band ngin satrot bat satrot sesi ladang impuli ka Bible ngiklet bandway shisha ngiklet bandway bat ngiklet bandway ladang impuli ka Bible ngiklet bandway ngin satrot telot bat ngin satrot telot ngin satrot larangin puli ka Bible ngiklet bandway ngin satrot sisabat ngin telot ngin habban puli ka Bible kumno puli ka Bible dry malagas ngibangin san say sil ngin petip shkuwe ngyan puli ngin habban puli ka Bible ong em no ha puli ka Bible dry malagas ngin san oh ngin san ngin habban puli ka Bible dry malagas ngibangin san ladang impuli ka Bible ngiklet bandway sisa ngiklet bandway bat ngin ladang impuli ka Bible ngiklet bandway ngin sa telot ngin sa telot ngin sa telot Jong taas was ay time fitem never bunchoy ngi jibog bunchoy bokum tangin sengap baka pop bokum tangin sa poy dujok tadi na mata kadaw malatnya kita kiki baro ngi haban puli ka Bible dway man lakas ngi ngin haban puli ka Bible dway man lakas ngi bangin san way out live bangin san bangin san ngin haban puli ka Bible dry malagas ni bangin san Dili mata katang gikentu na kani Kidzo praise balang kena baro hisa gini kena bas semat apa li Bible mata katang ngir waru mo mata katang ngir petip ru syapi bapet ba om tang kena ru kum suki baheru adam dan ketin jumblai te jing im telakotat dili mata katang nyama sepi ba lima kani kajing ruai ni pentip sapi nyan poi kisi jublai kabor borang nya asu tuan ka po mentah hak tung Jesus Christ kedua nya anguru nginong lang we are like let's see you try Yeroi try habar baro ngangai
Pidang yai long kiba Shedrhem, kaban Shakri utrai, Pidang yai puli ya kaktiin ka jong ublay ya ka Bible, Pidang yai duai, Pidang ngap ru ya ki jinghikai na kaktiin ka jong utrai, kabalong shisha ka jinghikai yang i iway piway, kabalong ka jingmento yangi, kabaya lamru yangi sya ka jing melian baro jong ka, ha. Pitem ne, ngangat pila ju puli ya kani pila ju yo snow. Ba u Jisu u ong haka gospel kat kum Marcos haka lenong ka ba khanrew khatsan u ong kum ni. U ong tu khilai chaka parthai baro bat ya lap ya ka gospel shaki benrew baro. Bat pitem nam u try u Jisu Christ u ayanga ba de pi ya kanika kamram kanika responsibility la ne kanika duty ka kata bangin yalap ya kaktin ka jong ublay bangin yalap syapang jong no syapang jong u Jisu bat ha kani ka por ngas ngo command bangi don ha pedeng jongi ha kani ka por ha kani ka jaka iwe I have ibaret ibakateng izami ideiru iwe na pedeng ki Kidzo kids but I ikwa ban sa mi kaktin ka jong ublay kumba kaktin ka ong kumau Jisu ong khilek ban yalap ya ka gospel syaki benrew baro piru pidon ya kata ka mensem piru fiju don ya kata ka jingkwa ka jing angno ya ka ban yalap ya ka gospel ka jong utrai nga ai mensem pi baro ha ka ni ka por piru pinne ban yalap ban yathu ban flash pang u Jisu ke ba u Jisu ulale na ka benta jong pi piniyathu syaki himmen para jong pi piniyathu syak breng kita ki bhaying jong pi la ni ki parlok jong pi la ni ki paramarjan jong pi piniyathu e kita ki classmates ki jong pi piniyathu e ki baro syapang ka jing ye syapang kita ki jing ae ki jong utrai kita ki jing kerku ka jong u Jisu but klam dapan slam ha kani ka por nga kwa bi izami in let ban sam le me ka ktien ka jong ublay ha padeng ka jong ha kani ka por na ba ikwa ban pla ya ke e ka ba utrai ulale ha ka jing em ka jong I kumba utrai ula Pynkhiah ya I na kata ka jing pang ka jong I idon ni kata ka sinus but ikwa ban pla ba kumno ublay ula Pynkhiah ya I ru na ba I ilanget ha u Jisu ha ka ni ka por ni let ban pet ni let ban ngap ke I idon ya kaban ya thu lam shangi iway pi iway to ngin let ha ka ni ka por ban let ban ngap ya izami. Hi friends, today I'd like to share a story with you about Jairos. So, it's about his little girl and how Jesus raised her back to life. As Jesus was teaching back in Galilee, a man approached him named by Jairos. He said, "My little girl is dying. Please can you put your hand on her and she will be back to life." So Jesus came to Jairus' house. As they were walking on the way, one of his servants said, "It's too late, your daughter is already dead." So when they got there, Jesus saw so many people crying and weeping just for the little girl. He said, "Why are you crying? The little girl is only asleep." One man laughed at him so loudly that all the crowd suddenly stopped crying. He said, "Are you joking? Or is it true that she's sleeping? She's dead already," he said. So Jesus said to all the people, "Go outside," while the parents of the little girl stay in the house and also his disciples. So Jesus put his hand on her little hand and said, "Wake up, little girl." So the child immediately woke up, and Jesus said, "Give the child something to eat." And Jesus said, "Don't tell any men about this. Only the women can know except the men." So Jairus' story became famous and more famous. News spread so quickly, and Jesus became famous, but nobody knows about how that she got back to life. So I want you friends to believe in Jesus Christ, as any one of you also or your family members have a disease, sickness like me, and Jesus will cure you just like me. So bye.
Wow. Ngangit pila yo jingkerku kumbang ngarung yo jingkerku ha kani ka por kat ba ngasngap ye I. Ngangit Shapang kani ka jingjia pinsyam ha ka gospel kat kum Marcos kalenong ka ba san. Hang ni uni fitem na uni beri u Jairos umde ubri ba long ordinary man mola ni ba long common man u ba shulong kum ni kum tai. Handai fitem uni u Jairos ude u rangba ha ka synagogue. Ude ubri u badan ka kerdan mo bat ulang ubri u badan nam badan buram kibon kibriu kiju kami ya kibon kibriu mo kiju buram ya habaya kendu ya habaya keren bat let's say don ru kibriu kiba tiang buram ru ya handai pe ha kani ka jaka wat Jairos let ya kaban ong kumno ban dam haki kijat kijong Jisu na ba utip ba walada Jairos ulong ubri ubadan nam kanu kanuru ulong ubri ubadan ka kerdan kanu kanuru handai penban Jairos uli amnu upen red yala dia ba ulit bandam haki kijat kijong Jisu na ba utep udan ka bore ka ban Pynkhiah but balai Jairos ulit bandam haki kijat kijong Jisu ban kerpad ya pitep na ba Jairos it bahaya kani ka khun ulas ngosi ulas ngodiau ha ba yo I baka khun jong kada tia pang kala jani yap ong ka ketiang ka jong blai pitep haka Bible atho baka ni ka khun jong Jairos ka badang tangkat arsnam badang kena kala jan yap len mar kata ka jingshitom ka bawan ha ka mat ka jongka Henry aingo padi utrai Jairos ulit ban mare kloi ban li ban wa di uta nong Pynkhiah bade Jesus Christ bat nda ha balayat hu ya Jisu shapang kata ka khun jong Jisu le amno Jisu du klam dapan slam udah one kloi ban one shakayeng jong Jairos ban Pynkhiah ikanika khun jong handai fen kan mau izami ila batai ru kumnu ba shiteng lenti kat ba Jairos ban Jisu kidang ya one pai ban one shayeng jong Jairos kenang bo Jisu unyo ban bukti hakata ka khun hakata ka khna ban Pynkhiah ya ka ban uniwe ushakri wang kumno wang mentai syo balai bun kam yu Jisu balin ban thlia yu Jisu balai ban dik yu ban ong ban le chayeng jong Jairos ban Pynkhiah ban duai na bagani ka khna le kala dayap le syo mentai syo nai le syo Jisu le sela ula ong Henry pai hang ni Jisu kham shimla sange uklam shimla ong layap to nai syo nai le syo sta chayeng ban namar bagani ka khna kala yap Henry pe kanu ye Jisu kanu udon ya kata ka jing ye namta jongi iwe kumba udon ya kata ka jing ye na ka benda ka ni khna ru ba uklam shimla sange mo uklam shim pentut yela di bat udah wan hi Henry ka ba kam kraw ka jing ye ka de jong no jong uni ukpa Jairos kam shimla nge kam shimla ong la yap ka khon jonga la yap mo ka khon jonga kam shimla ban mare shayeng ban ni ban yam na ka banta kata ka khon ka la yap handai wong nga don ba Jisu dang le lang bat nga khayeng jonga ban ni ban bukti halor ka khon jonga ngam ngai ya kata ka jingkran jong pi le si ula be mo ula sneng yu tau shakri jong bat kiyat bat Jisu bat Jairos kiyat bat ban le shayeng jong Jairos bat haba ki poi shayeng jong Jairos ki yo yu ba kini ki pat ba belen mo kila don kita ki brio baro le si ki parlo ki bhayeng ba sam ki para marjan baro ki ba e ki ba thoi ki la wan hang tai ki la wan ya mo badong ni la yap ka khun ani kat nu ka jing sngo diau kat nu ka jing sngo benut baka kena tang ka badang khat arsnam kan yap no kom ta le si ki bron ki yam hang ta Henry Jisu pat wang no sneng wang are beli fi yam kum ni beli fi yam baka kagyap kam yap Henry kan ka kena kadang tia baru we ubreu mon padang kita wang tia no mi ong tia le su bla ro ki ben wang ni ubreu ba bisteng kle na ba bi na balai na wan ha padang kan ni ki pat ba baro ki yam hang ni na ma balayap kan ni ka kena uni bade usteng kle tharai uni ubreu na wan baru ong badang tia ba biet le selo ong ma Henry Jisu liam no na sneng wang ki ben mi kini ki baro ki bro shabar na bar balai ben mi na shabar na ma kini ki bro ki bam ngai kim shania ha Jisu ba udan ka bor ban Pynkhiah ban pen emru ya kanika balayam
Bat kumta haba kini ki beri bar ki lami sabar uji su uliam no udah penrung tang ya ka keme baru kupa jo kata ka kena ya Jairos lem kumju dan bat no uji su hakani ka por udan lem bat kita ki senran ki jong u bat hangta uji su uliam no udah bo ki kti ki jong u hakata ka kti ki jong kani ka kena bat uong kieno wang kieno yang wang ta bat senong kumta hi kata kena kaba kini ki beri ki lawan mo ban ya madong o kala yap handai penban kumbaong uji su kani kena kampat yau handai kadang shu tia bangi da tia tingi ju kiro nyam tia sa kino kumta kalong ya kani ka kena ru ka khun jong Jairos ka khapshung atia sa ka kala ki bat kani kala long ka wei na ki kamba jong Jisu ba keleng saudong mo ki beri la yos ngau ani ka du kena kan mau pe dang mene mo dang le pan yam ba kala yap handai penban mentala liam no kani ka kena kala yeng nang tana po ba tia bat kada syong bat kaliam no Jisu om no wang ai ba mi kani kena ai ba pli kala thangan mo kala tia slam ai ba kan ba bat la ai ba mi kani kena bat kala long lengo bat kidal ang lengo kini ki brio kida ong kumnum ta mene ngilayo iti kini ka kena kala yam kamring men sem sho de se mdan jing em sho haka handai kumnu kala ban long kum ni ba kani ka kena kala ki em yang pat Henry ngan ong yepi ngak aban ai mensim yepi baro ladangi don ka jinget pet mano ba don ka jinget ha kani ka por kadai ka jinget ka jong u kepa ba u Jairos ulanget ula chania tang hanu tang hau Jisu ba u Jisu udan ka bo de ka ban Pynkhiah ya kata ka khun jong u ka bapang bat haba uda yo sngoru baladon bawan ban ong hau ba anai shu amantoi shu ban lei cheyeng jong Jairos number ba kani ka khun kala da yap hanre wat kataru Jairos ukhom shim la nge uklam sange uklam shim la ong Jisu to Jisu kble shu bon pila wan bat nga shiteng lenti to khilin no balin pen dek ye pi mo balin an shu thli ai pi ban le du hi jong na ba ka khun jong kala yap Jairos khom shim la ong gom ta ulet be ong Jisu nga nge be balada me don kat bat nga lada me bo ka kti jong me halor ka khun jong ka kan ki wala da ka yap ru kata ka jing kraw ka jinget ka jong Jairos bat ngangat ha kani ka por kumba izami ru ila pla shapi ba kumnu ila done kani ka jing shitom ha i handrei inget bat ba lengba Jisu kat ba ila nget ba Jisu la Pynkhiah ya i ila yo ikataka jing pelat na kataka jing pang ka jong i bat inget ha kani ka por ka ai mensem yang ngak ai mensem ye pi bar ki bas ngap ha kani ka por bat lada don kumbai zami la ong mene lada don na pedeng jong pi ru ki badon ya ka jingpang ka jing shitom ka baban banyak ka mat ka jong pi don kamban nget kumba uni Jairos ula nget na ka bantaka khun jong kumta pi ru fin yo e kataka jinget hangnu pinget ha uta unong Pynkhiah pite mano bade unong Pynkhiah ude Jisu Christ bat kata ngisem lada fin pule aku aban fin pule naka Bible naka kitab Isaiah kelenong kabasan pulai kada khat kabasan hang tu ko ong badai lengba ka jingjam snam jong Jisu Christ lengba ka jing snam ka jong ublai ba la Pynkhiah yangi naki jingpang baro umdan ka nugo jingpang umdan ka nugo jingpang hakani ka pertai ba Jisu umla ban Pynkhiah na ba ara jaras na mensha Jisu Christ haba ula IT no yala de ban penmi kata ka snam ka jong halor kata ka ding pna uliam no fite ushem no kita ki jingpang ki jingstom jongi baro bat pimdan kam ban shapting la dadan ka nugo jingpang mo bawan ban benye pi ya kanika met ka jong pi handai pi shu duai be ha ka kateng jong Jisu Christ pi kam kanti pin ong la tho ha ka Isaiah sampulai de khot basan baleng ba ka jing snam ka jong ula Pynkhiah yangi na ki jing pang ka jing shitam jongi baro nganget ublei unle ki kamba Pynkhiah ye pi baro kumjuru shu ha Jeremiah laipo khat nyoru la tho bat ka ong kum ne ba na ba utrai kan munde amno un pen pai pat ya ka jingkot jingkhia
un restore mot ban pen pai ka mot kum no pi te u blai la thao yang ni ya ka ni ka mat ka jongi ban long hap padeng ka padeng ka jing ko jing kya mo ban long healthy and strong henry namar ba teng la bam pi than ne la bam si ne teng mo ni la sha ka leer sha ka ma sha kita ki e baro namar ba sai la i mami papa da ong phong sa tam ju phong rang wat le kai le kai ben de teng ni jayu kawan hi ka jing pang jing stom wa kawan hi henry pen kam kan ti pat u try wong bangan pen pai pat ka mot sipor mo ni sulong telot sipor ni supang mo jar ho ba yang klik ki shet dan kita ki jing pang henry u blai pat ka tu ka jing ko jing kya jangi mo ka tu ka health ka bangi ni la yo ka por bu blai ula thau yang ni ula pen long yang ni henry un pen pai biang pat de na mar kata ha ba blai wong ngan pen pai pat ka jing ko jing kya yin le ko no yin ni ban pan kanya ublay habang isngo telot habang isngo stom ngin le akamno ngin le ban kerpa no ublay ban ong ablay me ong hajaramaya lai pho khan nyo ba men pan phai pat ka jing ko jing khya janga bat ban pen khya kita ki jing mong ru bat dei kumta habadan kanu jing pang kanu jing stom phimdan kam ban kuslai la ne ban sngo si la ne ban chep tieng henry pin le shu try ban ong ban kam kan ti lang ba ka tien ga jong blai ban ong try em na nget na ba me mela ong men pen pai ga jing ko jing khia hanga men pen khia ru e kata ka jing mong jonga nget pa no blai mo pen pai mo la da dan manu ba shim sipor mon ong tangan sa pen pai biang u blai ru fen kan ma u blai u ai yang ni ya ka jing ko jing khia henry nam ta sipor mo kan ga mariang se ki e jing le ki jing long mo ka shim no nangi kata ka jing ko jing khya jongi henry ngin le ban pan pananu na u blai kan ban pan na u blai ka jing ko jing khya bat de hang ta u blai un le ki kamba haka mat ka jongi haka mat ka jong pi jonga ba habangi dan apreng ka jing pang istom u blai un ban pai pat amen nganget haka ni ka por ka ni ka tin kala long ka jing kar khu nam ta jongi i wei pi wei pindang yai puli ka tin ka jong u blai dang yai yo e ka bo na ka tin ka jong u blai kham tam e dang yai roi ru ma pi haka jinget hau Jisu Christ leng ba ka ba sngap e ka tin ka jong blai leng ba ka ba puli ka tin ka jong blai ka Bible leng ba ka ba duai ru mo na bar ba kum no ngi wan hak ma jong utrai ngi wan hak ma ka jong utrai leng ba ka jing duai te ha ka ni ka por tingin le ha ka jing duai ha khamat ka jong u Jisu ba ngiru la da don le se ha preng jongi ki ba don ha preng ka jing pang ka jing shitom na de fi sngo shep ting ne fi sngo leng a fi sngo pisa fi la sngo thai mo ba ka don ka jing tolot ha ka mat ka jong pi ngin le da ka jing ban duai ba utrai un pan pai pa de ka jing ko jing khia happy but ha ka ni ka po nginom le tang ban duai nam ta ka jing ko jing khia henry ngi de ban duai ru ba utrai un ai bor ya pi lang i wei pi wei ba pi ru phin long ki nong phla ya ka gospel ka gospel ka bamot ayu ka gospel ka bamot ka kubor ka babhala ni ka good news definite ban batai komba u kini ki pat ba mo kila yo e ka good news ka e ba kani ka khna ka balayap kala embyang kata kalong ka ka ba phla ba kalong good news nam ta jong no nam ta ka family la ni ka yeng ka jong o Jairos inget piru pinai ban aiman sem lam shaki wei piru pinai ban plai ka ba utrai la le nam ta ka jong pi kanang ba kan long ka good news na ka banta ki wei amen tingin le ha ka ni ka pawang ni duai lang bat nga kanang ba utrai un yo ban ban pai ka jing ko jing khia ka mat ka jong ni ka mat ka jong pi lam kum ju ru kham tam e ru pat ban ai bor ya nga ba de ngi lang baro mangin long ki nong pla ya ka gospel ka jong utrai shaki ban real baro ni le ban duai ni ka por yin ong lang ku pa jungi ubahab neng ni wana khama ka jong me ha kartem u Jisu Christ unong pan em jongi try ni wan ban ai ngo ye me na ka banta ka ni ka jing hikai ka tin ka jong me kan ablai bi e je ka bala long shisha ka jing kar khu ka jing man toy nam ta jongi i wei pi wei ha bangi sha shkore ka
try Jisu ni wan ban pan hakani ka por hakmat jong me ya kata ka jingko jingkhia ka ba me mela ai lupa hangi ken try ni da duai la da don hapadeng ka jongi hakani ka por ki ba pet ba ngap ingi hapadeng ka jingpang ka jingshitom kata ka jingmong ka jongki ma me sop me span try me pen khia eki baro leng ba ka jing snam ka jom me ken try ko ba me malakular ha Jeremiah lai po khat nyo me pen pai pat ka jingko jingkhia bat me pen khia roi ka jingmong ka jongki baro ken try kam ta me try Jisu yuan ban duai ban IT la di iwei ken try ba me pen dan kam ya ka jing em ka jongi baro kam ta me kini ki hep ki barat baro ki ba pet ba ngap ha ni ka pot ba kiru kin yeng bat kin yalap ya ka ktien ka jomi ba kiru kin sam lem ya kata ka kubor ka ba bha ya ka ka ba me melale ha ka jm ka jongki kiru kin le ban pla pat shaki wei bakan long ka jing mentoi bat ka jing kar khu nam ta jong kiru ha kar teng u Jisu ni duai pan kin baro da ka ba ai ngo ya me da ka jing ngai ru try Jisu amen ingai utra kar khui pi ha ka ni ka por to pindang ai long ki khna ki ba smart ka ban puli ya ka Bible ban duai sha utrai bat ba pindang roi ru ha ka jingai ka jong pi bat pin smart ru haying ru kum ju pin kan ma mo pin smart ru pin ya rap lam i mei i pa pin ya rap i kong kong i hep mo pin ya rap haying lam kum ju ru pin pei ru ya ka kot school jong pi mo okay try un kar khui pi baro u try unai don rengkat bat pi udang ai pendap pi daga jing start ka jing champang baro hado ben kendop yang bat pi pat lang baka Kidzo praise u blai juga jing sup undan rengkat bat pi u try Jisu amen bye Verse for this week. Proverbs 3, 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct your paths.